kijing tip bat gi khobor gi baman la kasni na khwasi kai channel siang ba subscribe nok manta o menteri rang ba do kari onar Narendra Modi ha kasni palai ulpun pau ya kajing sneu scam ba on phai biang shikabor sanshar adin ke election lok sabha kaban long house number 1 ya kane Modi ulakren haba jupa bahlor kamat balawan ra de kiliang persha kamdon jingshania show ha ka sarkar bayalam da Modi halok sabha u Modi ulakan tha ba kan hun sanrop janggal yang persha kabal tip kum ga India kamdon large satya Punjab ha ke election banwan namar kane kan hun kadai kabal tip kum manchwa kum ka upa bat kepala syah menduk nam si kadai ulak deu ba katai kan hun sanrop kadon la kijong ki seng san perthai ki badon bun ki no helam hapok ken hun ki badon kajing thrang panlong menteri rang badu apdeng kajing risa jong ki MP ha kaleng sancha o Modi ulong ba sarkar jong u kan sawan phai biang jakabor hadin ke election house nem arjar arhu saw ulakan tha ya ke kongres pat ki seng ki be trailang pak ki dei kinang pangkre banwan ra ya kamat jong kajing bom don chenia ya sarkar jong u house nem arjar Arpra kabalong sistem shwa ke election Lok Sabha asnem arjar ardai hakane ke khem phi klem pat apang krep ha hanrei ngan ajing mut yapi apin ya pangkrep janai anda pilawan ra biang ya kane ke mat laong Modi o menteri rang badu ulakam baladaka kan hun India kawan hagabor kari kan yo i setang gajing dom namar kan sadon gajing hiar hakayok akot kat ba ki kami snam bat yakan at kin kiu kane kamat chang jing bom chania show ya ka sarkar jong Modi kelasha rem no ha ka jing tenju bor na ka leng jong lampang ka Lok Sabha ulapha ra aru ya ki MP ki bakarshan pan persha ya kane kamat pat ha ka ta hi ka jing rasur ki sabun ki dei ki persha ha ka ju por ki MP ka leng persha ki klem don show setia apo ka ing norbar ha ka por par pelong ya ka jing tenju por सदस्य इसके पक्ष में हाँ के गौरव गोगोई जी श्री गौरव गोगोई जी अब मैं